Hadien ka jingïeh kam noh i Bah Pynkhraborlin Kharjahrin, u MDC ka VPP na Mawkyrwat constituency, kum u executive member ka KHADC, kiba bun ki la mih ka jingkynnoh ka jingkynthoh ïa ka seng jong ka party VPP, da kaba ong ruh ba ki member jong ka party VPP ha KHADC ki la don hapdeng ka jingïapher jingmut, ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingïabom sngewthuh jingmut. Te ha kane ka video to sngap ïa kane ka jingpynshai na i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President jong ka party VPP. Kum ka party, naduh ba sdang hi, naduh ba ngi shimti ïa ka EC, ngi sngewthuh kano ka jingpyrshang kaba shyrkhei ban pynkhlem ba kata kan dei ka daw ba kaba ngin ïoh ban pyntroiñ ïa ka Voice of the People Party. Ka jingpyrshang ka buit ka bor bad kiba bun bah ki lynti. Hynrei ngi don ïa ki MDC kiba sngewthuh shai balei ki long ki MDC bad kumno ki ïoh lah ban shim ki paidbah kum ki MDC. Lyngba ka nongrim bad ka nongrim jong ka party ka rung ha ki. Namar ka dei ka jingpdiang ka jong ki ka nongrim, ka dei ka jingkwah ban ïadon bynta ban shim ki paidbah halor ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Te ka Voice of the People Party ka don shibun ki rukom pyrkhat kiba pher na kiwei pat ki party. Ha kaba ngi la wanrah shibun ki jingkylla ha ka rukom pyrkhat ha ka saiñ hima sima lane kata ka political culture, ka rukom pyntyllun ïa ki kam. Te ha kaba kiwei kiwei ki party lehse mo kim pat ju mad, kim pat ju i, namar ki dang ïaid da katu ka rukom pyrkhat kaba rim. Te ka rukom pyrkhat kaba rim ba ha ki, wei ba long resign ka mut don ei ei kaba pher, resign mut la pyrshah ïa ka party, resign mut ba thut bym bun ban don lane ka jingïakhih shuki bad kita ki dei ki daw. Hynrei ha ngi kam long kumta. Te nga kynmaw haba i Bah Shem mo, u CEM barim jong ngi, i ïeh noh ïa ka kam. Ngi ka party ngi tip, i la pyntip ha ngi ki nongïalam jong ka party kaei ka daw, namar ka koit ka khiah. Bad ngi la hap ban pyllait namar ba ka dei ka jingshitom. Hynrei kine ki party ba ma sngewbha kaei kaba ki ai. Ha ki ka dei ka doh met ka doh kshong ba kin ïoh ban ïa bam, lehse ma sngewbha ba u la hiar shuki noh Bah Shem noh, u la ïa pra lei peit mynta lei phet jingmut. Bad ki la kren mo, lehse ban ong ba hangno kata ka party ban ïoh ban kynthoh. Kata ka dei kaei kaba shu ap beit hangno ban ïoh kabu. Hynrei ka jingïadon jong Bah Shem, ka jingïabteng ban trei ka kam mo hadien ba la i kham koit kham khiah. Ka dei ka jubab kaba shai ba kam don kum kata. Te mynta ka wan biang sa kawei ka resignation. Ka jingïeh noh kam jong uwei na ki EM jong ngi, uba dei u MDC jong ka Mawkyrwat. Te sa shisien hi ha ki ka long beit kumta. Hynrei ngi kum ka party ngi kwah ban pyni ba ngi pher ka rukom treikam. Phi ha ngi haba ngi ong ïeh noh kam kum ki nongïalam, teng teng haba ngi dei ban shim ka jingïakhih ngi shim. Lane teng teng dei ban ïeh noh ba ngin pyrkhat da kawei ka kam hapoh ka party ruh ngin ïeh ïa to. Namar ha ngi ka shuki kam dei kata ka mo kata ka, ngan ong no, kata ka bor lane kata ka jingkwah ka jingim ba ngin snoh ha ka shuki. Ha ngi ka shuki ka dei ka responsibility ban pynbeit ïa ki kam. Hynrei ngim kwah ban ïa bunia ïa kita, ngi shu kwah ban pyni tang kane. Namar ba ngin shu ïa ai ka khubor kin mih biang mo, kin dang mih hi ki jingpynsngewthuh bakla. Ngi shu khot lut ïa ki MDC hangne ba ngin ïakynduh, ba ngin ïathuh khana para ma ngi, bad ba ngin ïoh ban pyni sha ka pyrthei ba peit kane ka dei ka jubab kaba ngi don. Phi ka jingdon jong ki MDC jong ngi 17 ngut mynnin, lait noh MDC jong ka Mylliem ba la pyntip namar ba im da don ha ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Te kata hi ka la dei ka jubab kaba shai kaba kum kita ki khubor mo, kiba ki pyrshang ban pynmih khamtam ki liang pyrshah ban pynartatien mo. Ka dei ka jingpyrshang ka jong ki ruh mo, la mih shen uta u number, oh, saw ngut. Te uta u saw ngut la mih naduh ba ngi sdang ban thaw ïa ka EC, saw ngut, saw ngut, saw ngut. Balei ki ong saw ngut? Namar u dei u number uba don ïa ka jingkheiñ. Phi ngi don 18 ngut. Te lada phi minus saw ngut te mut ngi sah tang 14. Dei. Te balei kim ong wei, ar, lai, saw, san, dei ki sngewthuh ba kata ka number ka dei ka number kaba biang ïa ka jingkheiñ ka jong ki. Naduh ba sdang haduh mynta u saw, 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 saw. Te haba mih uta u saw ki la pynsaphriang ïa kane ka khubor naduh mynno, uta u saw, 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 saw. Ka mih ka jingresign i Bah Shem, oh, da kata ki mut ban ong ba ka don ka jingïadei bad uta u saw. Kata ruh kam dei, wan sa kane ka jingresign jong u MDC jong ngi mo, u Pynkhraw. Pynïasnoh biang sha uta u saw jong ki. Ka dei ka plan ka propaganda kaba ki la plan lypa. Te ka don ka jingangnud ka jong ki, namar ka thong ka jong ki ka don, ki lah ban pynkhlem ïa ka EC ka jong ki, hynrei kata kan dei ka lad ka lynti ki ba kin ïoh ban, lane ka long ka jingpyntroiñ ïa ka Voice of the People Party na ka bynta u 28. Te ka jingïakynduh ka jong ngi ka long, ngi ïakynduh ba ngin ïathuh khana ïa kita ki khana kiba kiwei pat ki pyrshang ban pynsaphriang. Hynrei kam don kata ban ong ka jingïakynduh kaba ngin ïakylli tohkit. Ym don kum kata namar ym don uwei ruh na pdeng ki MDC jong ngi uba ym skhem jingmut. Baroh ki 18 ki skhem jingmut ha ka nongrim. Bad ngi pyntyllun ïa ka kam kumba ngi dei ban pyntyllun. Bad da ka jingstad jong ka party bad ngi da kyrpad ïa ki paidbah ba phin ïaishah ïa kane ka rukom pyrkhat bad ka rukom treikam kaba thymmai jong ka party kaba ïapher na ka rukom treikam jong ki por kiba rim jong kiwei pat ki party. Te kata ka dei kaba nga don ban pynshai.